Ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization Shillong City ha ka janmiet jong ka 29 tarik Jylliew 2024 ka la ïoh ban bat ïa phra ngut ki bar jylla na jan Civil Motkiang Nangbah kiba wan napoh ka jylla Manipur bad na khappud Assam kiba thmu ban leit bylla sha IT Hostel Mawdiangdiang. Ka seng ka la ong ba ki bat bad ki la pan ïa ki kot ki sla kiba donkam, hynrei kitei ki bar jylla kim don wat tang kawei ruh. Kumta na ka liang ka seng mardor ka la phah leit phai noh. Haba ai jingkren na ka liang ka seng ka la ong ba kim tuklar ïa ka jingwan bylla, hynrei haba ki wan ban trei ki dei ban pynbiang ki kot ki sla. Ka la ong ruh lada ka tip ba ki bar jylla ki wan bylla shane khlem ki kot ki sla, ka seng kan sa leit khynra namar lada peit hapoh ka jylla, ki bun ki briew kim biang ka kam ka jam bad dei ban ailad shuwa ïa kiba napoh ka jylla. Hynrei lada kine ki bar jylla ki wan bylla khlem kot khlem sla, ka long kumba ki wan tuh ïa ka kam. Tai phi khyndiat kumno phi ïoh bat ïa kine ki bar jylla? Ngi na ka liang ka seng tu Shillong City ïoh bat mynta sngi kine ki briew ba wan napoh Jiribam. Te ki wan hangne, te ngi lap ïa ki ba kim don ïa kata ka kot sla, ka living license ba batai ban shai ba ki wan trei hangne, ba ki ong ka proof ba ki dei ki labour. So kine ki wan hangne ki kot sla kim don, jaka ba ki trei ki ong na ki trei shapoh ITS hostel. Te haba ngi ong lada ki kwah ban trei hangne te ki hap shna ki living license ba kamra. Mynta ngi shang ban phai ngi shapoh mynta ngi phai noh. Kano ka jia? Ngi maham ngi briew ba lada ki kwah ban bylla, lada ki kwah ban bylla ïa u na ba te. Ngi kan ka sla namar kane ngi maham ka jingpyntip kumjuh. Ba namar ngi kata ngi briew Kano ngut, kano ngut ki ïoh don? Ïoh wan phra ngut ki sia. Ngut. Ïa, parba ngi la lam, ïa, ngi kylli, ba ngi don kita ki sakhi, ngi don tang ki pynja, ki Aadhaar, ka Aadhaar ba pynja ba ki dei ba ki briew kiba long long namar ngi tip, ngi sa ka don ka living license ba ka pynja ba ki wan trei shane, ki ruh namar balei, ka la kut ki hap ki trei ïa. Kumta. Phi la pyrshang kylli mano ba wan phah khot ine ban wan trei shane? Mane? Ba dei u para Muslim hi, dei uba pynïaid ka kam shapoh ka, pynïaid kine ki briew ba ka long, kine ki briew ka long ba ki wan la long ki briew ni ba Islam ka kam biang. Ba kine kiba check hapoh gate ruh hara ba jra hapoh check hara, check ID, at least ki kylli shaei ki leit shaei ki wan. Ki wan ne ïu shane. Kata ruh kane ka kam. Ka jingpyntip jong ngi da, jingpyntip ba lada ki wan trei shane, ki kwah ban pyntip kot sla. Ki ba trei, trei bha, ki ba bha. Baroh ki dei napoh Imphal, Manipur. Napoh Manipur ki dei kine. Oh, Manipur baroh. Jiribam hoi. Border ka Assam bad Manipur. Te khyndiat ba ha kaba dei. Ba la ngi pyrshang juh. Lada ngi jingtip mynta mynta ngi kloi ban leit. Ba ngi shu rung ïa namar ngi hap ïa ka procedure ka rule bai. Ngi hap ïa ka lang. Ngi la sngewbha ba la chna ba shu briew ban biang ko sla ngi hap ïa ka rai. Ba ngi kloi hi. Te ki ong ba wan ïalam Muslim. Ba wan ïalam Muslim ki dei through communication through ba shu ïa phone. Kine ki wan kim da issue ïa u briew, ki issue ba ong da lah ban trei shane. Ki la poi shane ki shu issue ïa u briew. Kine ki briew kim issue ki shu khot ïa mynta to malik ki wan ki sa wan ne mynta. Ngi kren ba ngi kwah ka jingshisha ba lada ki kwah trei shane ki biang ki kwah sla, tang ka living license. Ba di health permit, engineer ba la. Na ka por sha por kine ki mynder ki poi beit shapoh ri Khasi jong ngi ba kin wan bylla mo. Hato kane ka Te ka jingtlot ka dei shisha hi ruh namar ba kim peit bha, ki peit tang ïa ka ID proof, kim kham kylli ra. Ba ki dei ban shim shisha hi ruh ka proof namar shawei shawei ka state ki da shisha ki da kylli. Katno sngi kin sah, shano ki leit. Kum shawei shawei ong nuksa shu peit Arunachal ruh, peit Mizoram, peit Tripura ruh. Ka dei ka ram ki leh. To ngim bishni re kine ba kin trei hynrei ngi kwah tang ba kin biang kot sla. Namar ha jylla jong ngi ki bun ki khynnah ba duna kam duna jam phi. Ngi shang ngi ai mynsiem na ngi ki. Te ngi ai namar u briew mynta u khot bylla ïa kine u pyrkhat tang perfect shimet. Namar ba kine u lah ban leh kaba mon phi ha khmat Trai. Kine ba ki briew ki long ba sngewrit. Te ba heh ki long ki long kam ïa kine. Ki jingbriew aïu kine? Rohingya Muslim. Muslim. Rohingya Muslim. Kami Muslim, Rohingya Muslim. Sa ko ba Assam. Lah ban leit ha Manipur, lah ban leit sha tu hi. Assam. Ko bishbun.